bangin tuai lembaga jinga side lem jong Charles Levanga patki parlog jong bala shaya mater nagabinda ga jingate ay bakinang yasai nagabinda jongiru bangin scam haga jingate duairu nagabinda bar ka jing tumu shime chungi duai nagabinda ki bapang ki bashitom ki batya ki hospital ha ki ICU ay baka bor pin kya jong Jisu kanak sutir ha ke met ka part ha ke binda bara ke snow pang ke snow stop duairu nagabinda ka inner healing retreat ka bangin Sdang ha ke negasngi thoding babara ke bawan ki niyo pendemai ke men siam jengki bakin niyo jingkoi jingkya met pad men siam ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid amen ka jinga jeng utrai jengi Jisu Christ bad ka jingi jeng oblay lem bad ka jinga silok jeng men siam Bakhuid kindon rengkhat bat pi baro rengkhat bat pi inangai ti ke jing tolhot jengi baro bangina karpa dia Jisu ban pen klang da ka bor jenga jeng men siam Bakhuid ya ka jinga hapo jengi kumbang yesno na ka jimpule da ka shaki Timothy shaus Timothy inang duai bangi don bun ki lat ki por ni pindu ni pentolhot ya ka jinga ka ba ublei ulabu hapo jengi habangim kongu habangi kam kongu ya ka pop ban ya ka jinga jeng ublei inang kongu ya ka parte bat ka jing snio jang ka parte inang ka party o Jisu ban perlai lud yangi ka party yangi ban kenter lud ya ki pumpung ka babit ya ka men siam jangi da ka jing kongu ya ka pop ha ka jingim jangi Jisu be it sait kud yangi da ka snam ba kardor ka jome na bahar ka jing dingit jo ka pop ka ba bit ya ka men siam jangi ya ka met ka par jangi nga plam how blay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim par khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle phala janga da ka jingle phala janga da ka jingle phala bakra e janga namar kata nga karpadia ka Maria Bakhuid kabayaiza ka teizoti yaki angel ba kirikui badia pi ko himen ko para panduwai nagavinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bar uni sunayangi badan dala mapi ki pop jangi uni alam yangi shaka jingi bam jikut amen try can rad ublay is yangi try can rad ublay is Kendrat koble isne yangi try kendrat koble isne yangi Cristo man ko Cristo ram ko nong penim jongi penim yangi to ini duai naga benda para ke jing domo shime ni duai na benda ki ba pangi ba shito duai naga benda ka inner healing retreat ka bangi Sdang ka naga si thodi duai na benda bara ki ba wanda ka ba trang ya ka jim bende mai men siam ke jing khoi jing kya met ba ha ka jim mo jim bar kha chungi Koblay may ubela pelong yakas nam jungi matir usumbai jungi kristan tos ngosene benai ba yaka lenka junga balang jame yaka bala pensngem dagas nam jungi rikoi u Charles Livanga barki paralog jungu en pelong kabaseizo bakan penmi hame yaka jingot bakarhai bat kabam jupep Tau try jangi Jisu Christ kun jame uba bat sansha rengkat badme ha ka jingelong kawe jangamen siam Bakhuid ublay junom la junom
Kajing pule na kajing Sdang jong setiba ar jong Paulus Bakhuid siya Timotheus. Paulus apostol jong Jisu Christ da kamon ublay katkom kajing kular jong kajing kabadon hau Christ Jisu. Hau Timotheus ukon ba jonga kajing ay kajing isnay bat kajing suk na ublay ukupa bat na Christ Jisu utray jongi. Ngaingu ublay ubang syakri da kajing etiplam kabasngur kumbala le ki kpataman jonga. Habang akan mau ya pi senya Sngi haki jing duai jonga. Nakani ka daw nga kan mau ya pi ban pan ke embiang ya ka jing ay ublay kabadan hapo jong pi da ka jing bu kti jonga. Naba ublay syam la ay hangi ya ka mansim jong ka jing ting pot henry ya ka mansim jong ka bor ka jing it bat ka jing adkar. Namar kata wat le ran ha ka basaki ya utray jongi lemne yanga ukoy di jong u henry to shim yala ka bha ha ka jing shitom na ka banta ka gospel ha ka bor ublay ubala pelat yangi bat ubala khot yangi da ka jing khot ka Bakhuid namar badawa ki kam jongi henry kat kum badawa ka jing tmu jong uhi bat ka jing ai baulai hangi hau Christ Jisu nadu bom jukut. Bat balapan pau menta daga jingwan jong unong penim jongi u Christ Jisu. Ubala pendo ya ga jing yap, bat ubalapan pau ya ga jing im, bat ka jing bom yap daga gospel. Naga benta ka ni ka gospel latung yanga unong yalap u apostol bat unohikai, bat namar kata nga syak sitom kumba nga syak menta. Henry ngamle ran, namar nga itu yauta ubalangit. Bat nga tips kem ba ulala banri hado kata Sngi ya kata kabalapan khamti hanga kaktin jong try Samsis pa arpulai bar praspa lai pundrim praspa lai pundrim Utrayon don rengka bat pim Rengkabat piru kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus kaurang amegutrai Kitsadusi kito kiba om don jimmi pat kila wansha Jisu bat kila kli ya ya ka jinkali ki ko nongi kai Moses ulato naga venda jongi balada himmen jong uno ubrio uyap badu ino yala katenga henry kalamyo kun uta ubrio udeben shongkurim yagata kakrikende kanamba undup iyo kikun naga venda himmen jongu tegela don henyungu chipara ubaningong ula shongkurim
Padulayap kalem yokun. Kumda ubaar ulashong gurim yagata karikente. Padulayap kalem yokun. But kalajia kumju badu balai. But baro hinyungut shipara kilayap kalem yokun. Kaddu kata kakenderu kala ya. Te ha ka jimmi pat kalong katenga jongno. Namarba baro hinyungut kilade tenga yaka. Jisu la ong haki. Hato om de na kane ka daw bapik bakala. Bapim trip iya ki jingdo lemne ya ka boro bele. Naba enda ki mipat na gibaya kinom iyo poika poiman lemne en pin poika yaki. Henry kilong kum gi angel habene. Bat shepang ga jingmipat yaki baya. Hato pim shimla puli haka kitab Moses, haka linong shepang ka law binyap. Bakumno ublay ula ang hao ngalang ublay jongu Abraham, badu ublay jongu Isaac, badu ublay jongu Jacob, umlong ublay jongi bayap, Henry jongi bayim, pila bakala shibun. Ka gospel jong utray. Katigero yameko Chris. Ko himen ko para bayit ka utray Jisu Christ. Ka gospel mendakas ngi kawanra hakama jongi ka jinkali. Hato ngilong kibayap nengi im. Kisadusi kila kili ya kaneka jinkali. Om banyo jingsotu ne jimpen shai. Henry ben riam yaw Jisu halor kaneka pang. Namar sadusi kilong gibriu. Bam ngait ya ka jimipat. Jongi bayap. Tay nakabinda jongi kalong bantep kalamburom ya ka metiap. Tang ne, bret ne, kano kadur. Namar kim ngeshu ya ka jimipat jongi bayap. Henry ke Pairisi kilangait haga jimmi pa jogi bayam. Te hapadeng jogi kaladon barabor ya ka jingya kajia jingya tainia halor kaneka pa. Te habaya bruyu kim jiburomshu ya ka metia. Tendeng haga jingim jongiru kala ban bit ya kaneka jinglong. Tendeng don gibriyu wat hapadengi kristanru bam duai ba nagabenda ki bayam. Don gibriyu ba kili yangi paling don kam ban duai na gabinda ke bayap kat badang im ngide ban duai kat badang im ngide ban lebha sisin layapat kam min doishu kane kalonga argument jong bun ki briu what happening ki kristan ni shait yusngo ya kane don ro ki briu ki bam ju don kataka jinglong ban ken mau ya ki bayap ba duai na gabinda ke bayap kumba ngile hakabalang catholic tangi don bun gi jingya per jingmod te ki sadusi ru kilong kawe hakum kini ki jait bruyu bam don satya ya ke jingait ha ki jimmi pat jonge do namar bale kimpa dio madia kane namar kadba Jisu udang ki kai umpat ya badum bit umpat nipat te kimpa dio ladru ban ngait ya kane bat ban yo I de lamba Jisu Christ ka perte kalayo ya ka jingmod bat ka jingi kai ka batimai ba kadon ka jimmi pat ka do badu uburiu ulaban mi pat bada Jisu ulawandra ya kane ka jingi kai namar ulang ublehi minta ka jingkeli hakama jongi kalong hato ngilong kibaya ne bayim bonsin haga jingim jongi ki kam jongi kilong ki kambaya daga jingshisha uble ula tau yangi haga dur ka dar jongo bangindup embadu bangindup yamadiawu Henry wat hadin ba uble ubsiap hapo jongi yakane ka potentiality ngilaban no yakane ka bor hapo jongi banlong ki kon ba im ni jid bon sin ya ka jinglong bayam kane ka long ka jimma ka babon sin ni yo I hapadem bon ki brio but ladangi puli naka shiti sha jongu Paulus bako sha Ephesus kaba ar katla ngiyos ngo ngilong ki brio bayap
Henry ngilong ki bru bayap na mar ki pop jongi Henry ha u Jisu Christ ngilayo jingim. Ngilong ki bru ki bayap ha ka pop jongi Henry ha u Jisu Christ ngi im. Kumjuru ha ka jingya karen jongu Jisu badu Nicodemus ha ka gospel jongi anis lai ter ngilaban yos ngo lemda u bru u kabiang laban yo jingim bam jikut. Kane kalongka jingi kai ka bau Jisu buha ka ma jongi. Kadon ka jingkot Jisu ban ka biang ka arsin. Kane ka jingka arsin kalong lemba ka bor jong ka jimmi pa jongu Chris. Minda ki sadusi ki kili siapang kane ka parshi siapang uwe kawe kende bad hinyungut ki lok. Kata ka jingi kai u Jisu wong kane kamde ka rukam bangi im habaneng. Kepertengi im kumbang iap. Namar ladang ngim treban pediang yau Jisu bad ngi kong ladang ngim treban kongu yau Jisu bad ngei thau Jisu ngilong ki beri bayap. Nagata ka daw ladang ngi pay saudong jongi don bon ki beri ki im kumba iap namar kim bad pediang yau Jisu. Ki im haka pop bad kim tre ban light luit nakane. Bad haka ban sautu shushu ya kane kapang ngide ban puson ya ka jimpule peningkong mentakas ngi naka shiti jongo Paulus Bakhuid at hau Timotheus. Paulus Bakhuid wong penki im ya ka jinga hapo jampi. Penki im ya ka taga bor hapo jampi. Uno burium treben penki im ya ka ne ka bor ya ka ne ka jinga kilong ki buri baya. Na ka taga daw haba ngim treben ya ha ka jing shai jongo Chris kalong ka jinga Ka jinga kalong ban wadi hau Jisu barabor. Kaya ka jinga kabangi don ban id yau Jisu ban kongo yau Jisu hakaju kapor daka taka jinga kabangidon ngikendai dia kapop bun gi bru ki ngop hakapop bale namar ka jinga kam trei kam hapo jongi leze namar ka pop nakata ka daw u Paulus Bakhuid ongkom no omde ki kam jongi Henry ke jinga jongo bale kap trei kam hapo jongi ngilaban job Tentang ki beri ki perkat ngilebon ki kam. Don bon ki beri ki snau sarong. Bat ki keren sarong ru hagi kam ki bale. Ngilaban le kano ka kam. Namar ka jinga jongu Jisu ka tre hapo jongi. Ide ban sotu iya kane. Tentang ki beri ki keren sarong ngale kane ngale kumda ngalalaban le kumne kumda ter. Don bon ki beri ki keren sarong. Wat haba ngi keren kumne kata ka borban keren kumne ru kawan nae na kanega jinga kaba don hapo jangi ka jingi du belai ka trekam hapo jangi ka jingku du belai ka trekam minta kadba pis ngap ya ngap pi don hapo jambi ya ka jingkwa ban long ki Bakhuid nang no kawan kata ka jingkwa ban im kuid hapo jambi ka taru ka dega jinga jongu Chris lese pilawan ha kanega step nakabinda ka mas Bakhuid nang no kawan kata ka jingkwa ban man mas namar kanega jinga jongu Jisu ka trekam hapo jampi kala perlong epi ban wan pediang ya Jisu ka Ïukharist Bakhuid ban duai kabamod man leke kam ki bang ile kade na kabenta ki namar ka daw jonga jinga jongu Chris ka trekam kata kamod ngide ban sautu ngidon uble baim omde bayap ladang ngidon uble bayap nginem laban le kumpale mangi ngimlaban duai ngimlaban mane uble ngimlaban sautu ya ka jingkardor jonga jingim Bakhuid ngimlaban sautu ya ka jingkardor jonga jingim bahok kine bar ka wan namar uble udang im hapreng jongi nagata ka daw u Jisu ong ya ki sadusi sisin layap ngin kalalong kum ki angel namar bale hapo jongi don kane ka bor balong angel hapo jongi ka trekam barabor ka bor balong Bakhuid. Mentakas ngi deke ya kasngi burom jongo Charles Lawanga bat ki parlog jongo kumba arpo uwengwood ha Uganda. Kila yap na kabenta u Chris bale. Kaya kata ka bor kala pelong ya ki ban syayap na kabenta u Chris namar ka nega jingaye. Omde ka bor jong kila jong. Ladang is shania ka bor la jong. Haba wan kano ka jingtenju ne jingyale ne kalahat kalindi banyap na kabenta u Chris ngiyong yam tre na mar nga ting banyap.
nga ting ban shashito nga sautu habaki briu ki le kumne yanga habaki briu ki bret yanga hakading na maru kris ngiyong wat nam bret na mar ngating haba kata kading kan pinmong yanga ka pinjinjar yanga te ngi perkatang gado Henry Charles lawanga bat ki paralog kila dap daka jinga bat kata jinga kapelong iaki ban ngeit hau Jisu bad ki sautu lada ki berat yangi hakading kanum pinmong yangi namar ka jinga jongu kris katre kane kalong gadao buon ki bruyu ki koloi beniap naga benda Jisu lada omdon Jisu lada omdon kata ka jinga katre kam ngimnushu beniap naga benda kris ngimnushu ban kiana ka pop namar kasuk yangi ban kongu ya ka pop kadok ka barabor ka trang ya ka pop ya ka bapin sabha Henry ka mensiam ka trang barabor ya ka bapin sabha ya uble kadon ka jingale ka po jangi baru Jisu om sisin layap ngin ke lalong kum angel kata ka mod ngidon ka dur angel kadba pis ngap ya nga pideban sautu pidon ka dur angel pidon ka jinglong angel pidon ka jinglong uble hapo jompi bad kane ka jinglong uble hapo jompi kanang yo ya ka dur ka dar katba ngi kongu ya ka sur jong uble katba ngi ya ka lindi jong uble ngidang pinne shushu ngidang pin kraw shushu ya ka jinglong angel kane ka long ka jimmandoy habangi pediang ya Jisu hake Ïukharist Bakhuid habangi plai ke pop jangi habangi Sdang ban ide ki paralog habangi kloi ban map ye kiwe habangi kloi ban Yesu kloi ye kiwe habangi kloi ban isne ye kiwe kanega jinglong angel kan roi stet hapo jangi yandang ila yapat omdeshu ubriu haka do ki kwa ban shonka Henry angel kim kwa ban shonka kane kalonga jingkot kabau Jisu buhap akama jangi tongin duwai bau Jisu perlong yang mater u Jisu pen sautu yang bangi long ki angel bangi deben kum ki angel dakaba dakaba shakri dakaba kendu ya Jisu hapo jangi Jisu bayin karku kardo yang pen sle yang pen kantang yang ai ba kani ke jingi kai mendakasngi kanang ya rap yang ben kiana ki pop kiana ke jing sniu kiana bahar ke jingauria namar kasyang hapo jangi ya ka bor angel ka jinga ka ba perlong yang balong ki kun jame enyaro ya utrai Jisu Christ Amen. ko himan ko para to gen pla ya ka jingi ka jingi nganget au blai pa badan bor baro unang ta ka bening bat ka kindau bat hau Jisu Christ kun ba marwe jingu utrai jingi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti bela shalabin po Pontius Pilatus la sanar panayawu la ya la tetyawu la ya yasakin balai la mipan ekibaya la kisha bene kusham shakamonu play pa dan borbara nang daw unwan pat ben bishar kibayim bakibaya ngangi kau mensim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingas lokirikoid haka jing map ikipo haka jimi pat kado haka jingim bam jikut amen Lai spa prakusa.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga bar jampi kallang ka ba priang khon ha u blai upa badon bor baro To try putting in Kenya Dicti Jopi, Nakata, getting a rock, Puro, Pertang Joku, getting Toy, Badakapala, Joku, Baro, away. ngi tarwa hame ya ka jingkinia ko trai da ka ba karpadrit ba kumba mela ai haki mater bala kurku ya ka jinga ba kamla ka ba yap ban ya ka ba lepop kondaro men pelong yangi ban shakri ha ka duan jame da ka ba aiti ya la de tang hame hi dau Chris utrai jangem Amen. utrai undon rengka bat pim Rengard at Pir, token tiu ya la ki donut Igenteria Gisha, Tonginai ngu yau trai ublei jangim Kansong Hog, Bakate, dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar kasnam jangu Charles lewanga bat ki paralog jangu yakabala play ben pla yak kerteng jame ha ka ba pertu board ya Ïukharist ka penpau ya ki kamba pla jame da ki ba me penjana ya ka bor jame ha ka jing talot jangi but me pen khlai ni ki ba talot bor ban saki ya me lemba utrai jangi u Jisu Christ but namar kata rengkat bat ki bor janga beneng ngiai mane ya me ha ka ne ka perte da ka ba perta shi junom sha ka buram jame Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you blank it back. Make blackbird take it down. Like a from to Why, oh, son, I shall drop. Why, oh, son, I can Why, oh, son, ko para toginang duwai kumba u Paulus bakudukin du ingi pen ki im ya ka jinga kaba ublei ulabu hapo jongi lemba mensiam Bakhuid ni pen glanding sashasin ya ka taga jinga kanamba ngin solong ke ba kam kuit kam janai ben im ben pla ya Jisu man ka kelip ma dashisha melong Bakhuid ko trai katemei jong ka jing kuit barom namar katang ikarpadia me to pen kuit pen kantang yakini ge jing tarwa jungi da ka bapa ya umensim jame kum ka umjer halo jungi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jungu trai jungi u Jisu Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ke jing shashito ula shem ya upu bada ka ba aingu ya me ula kidia ya wu badula ai halage sindran u om toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benta jumpi Hagaju keru kamendala leabam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage sindran u om toshim bat dina kanepi baro
Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Jonga jutang bati mai bad bam chikot. Ya kaben pen mi naga benda jambi. Ba naga benda ki babun. Naga benda ka jingma ki pop. Palaya kane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jangu Krista pen kui yangi. Pen kui dia men siam hadim pen kui. Pen koi pen kia ya ki papang ki bashitom baro. Ya da yangi na ubamen. Kajimaya John ka jingate. Kata sin bagi makudeu, bagi tidak kakuri, iban gaji yang jauh mekutra, tanah Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bad ka jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ka jingim badia ka kuri jang ka jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ke ba bit ben yang hakama jame bad ban shakriya me da ka bas nevrit ngi karpad ya me bangi ke ba yo binda hakamet bad yas nam ukris ngilong ke bela penyata likawe da umen siam Bakhuid. Token mau ko trai ya kabalang jame. Kabala priang hasatala ka prate. Bato penjana ya ka haga jingir. Rengkat badulio upa Bakhuid jangi. Ubil bat ubishab jangi. Bat baru ki lingdo bat ki riniam. Token mau lemro ya ki himmen ki para. Shinrang bat kinte. Ki bela yuti ya da ka bakirmen ya ka jimmi pat. Badia baru ki bela klat no haga jingis ne jame. Top diang ya ki. Shaka jing shai ka kama jame. To isningi baru ngi karpadia me. Parengkat bat kamaria te su di Bakhuid ka kami jungu bale. U Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid. U Charles Lawanga bat ki paralok jungu bara. Bat baru ki rikoid ki bala pinsngabhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit penyo bindalem haga jingim bam jikug. Berbangini ro bat pindon buram ya me da ukun jam me u Jisu Christ. Dahu lembadu badhavu. Kanlong hame ublay upa badan bor. Haga jingelong kawe jungamen sim Bakhuid. Barok kaburam bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai nagabinda bahara ka jing dumo jangi. Ngi duwai nagabinda ki bapang ki bashitam. Ngi duwai nagabinda ki beri badon kami ka jingay ka jingar ku halo jangi. Duai kerpangru nagabinda ka inner healing retreat ka bangin stang ha ka sngi thoding don gi bai kerteng don gi bawan kwa ban wan ai ba ka jingi ru Jisu kanang sutit ha ka donur ka men siam jangi bagin yama jingoi jingya met men siam ba jimur jimbar khan lembaga ne ka retreat ko pa jangim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka kerteng jame kan wan ge hima jame ka long ka mon jame ha kan ba ha bening twai ngi min ha ka jimam jangi ka ba ha la ka sngi Pata map ingi kareng khan jungi. Kumbang irungi map iga beles new yangi. Badwa alam ingi shaka jimben shoy. Kanrei top light ingi na karasinium. Top light yangi karpart ko try na jing sinium baro. Haga jing spoon jame. Toy jing suk jing sign hagis ngi jungi. Knamba daga jing arab ga jing isne jame. Ngi light baro bo naga pop. But in yo jing yada naga jing jinjar baro. Kadbangi dang up kamilindi aga jing karmen Bakhuid. Pat ka jingwan pa junganong penim jangi u Jisu Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume or makabrom jinom la jinom. Kotrai Jisu Christ me u bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jingspon jame. To ai haka ya ka jingsuk bad ka jingyat leka way kat kum gamon jame. Mame uba im bada basensha jinom la jinom. Amen. Ka jingsu ko try kandon bara bor rengka bat pim. Rengka bat pim. Dap daga jingedo Christ tong ini ay markalian.
hakami ukon lambaro jungo blay hakami bucket no ka pop jungo parte so kitoki bala kwat shaka jingawai jungo kon lambarot ko katra ngablong pasong ho ko mentrung ko kayeng tunga dresong ta ki ko sisim tunga sakia hi permet beres ngam jungo Christ country and shaka jingin pam jungo trai Jisu Pius Ungo yame bamelawan hapo ko do dur ka ben siem jami itrang yame ko Jisu bamen pen kalang ding hapo jangi bamen pen ki im shushu ya ga jinga e hapo jangi bangindup laban long kisaki na ga benda hajame pangilong ikun di ba im banginom im shu hagi kamba yam Jisu be e kargo kardo yemi kargo kardoro yagi bapangi ba shita Lesa ke benda jo ka ben ka pan jongi katalon don ki jingat don ki jimpa don ki sis don ki cancer don ki jing talon hagi shing jongi hagi mat jongi hagi tir jongi Jisu bayi ben kalai ki nadu kali hadu ki jat abagi ni obor Jisu kamda me ki to ki batiapa hagi jing tia ki bab don bor ben ki ai ba ki nang yo bor menda lemba ka ne ka kinia ka kriya Bakhuid lemba ka communion mensia lemba ka jinga e ka don hapo jongi pen kalain shushu ka jinga e kenapa kindup laban
Yazrin bat me Jisu haka jingem jongi ai bore ki baro. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia tuai. Ngila ia bam ia ka sakramen balong blay ko try kat ba ngiken mau ia ka jingjob jongi matir ba kui jame ngikar pan ba kata kabala ia rap iki bansha ia ka jim penchitom kenai hangi ka kamat ki jing tenju ia ka jing scam jong ka jingate ba ka jingate daw Chris o try jongim amen o try undon rain ka bat pim blay badon board baron kar kuya pi upa badukun Badomen suyem Bakhuid. Amen. Ya lisuk ban pen banaka kubor babhajong utray daka jingim ka jumpin. Nakabinda kito ki bashimenta mas na jan. Ladapi kwa pilaban man gis ngi balang idon gi Bible study. Ni perlong ha ka retreat hall om dai shu hangne. Namba bungut kilaban man shiminta man gi jan meet Henry bajang istang ka rosary but gi beteng ya ka Bible study na ki gospels. Lara pikwa pilaban manshimenta. Isim lain spa kadwe.